Ka huri hura kaba la mih ha ka miet jong ka 20 tarik u Ïaïong 2024 hapoh ka Saw Ayam Restaurant kaba don ha Ïewduh ka dei ka jingsdang ïa ka jingïakynad kaba mih hadien. Ba ka jingsdang ka dei hi na ka daw jong ka jingleh baheh jong ki katto katne ki khar motor kiba dei na ka jaitbynriew Punjabi kiba khlem treh siew ïa ka pisa kaba ki la dep ban bam ban dih. Ïa kane la lah ban pynskhem na ka jingkren kaba la ïoh ban ïakren bad u trai ka Saw Ayam Restaurant u Bah Shanborlang Sohtun ha ka 22 tarik u Ïaïong 2024 uba la pyntip ba hapoh ka dukan jong u ka jingïakajia ka mih tang bad ki nongtrei jong u hadien ba kita ki khar motor ki khlem treh ban siew ïa ka pisa. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Bah Shanborlang u la ong ba katei ka jingjia hapoh ka dukan kam dei ka huri hura pyrshah jaitbynriew bad ka dei ka jingjia kaba rit tang namar ka jingbym treh ki khar Punjabi kiba wan ban bam ha katei ka dukan ban siew ïa ka bill kaba poi haduh u pud ban mih ka thma ktien. U la ong ruh ba mar ïa jia kane ka jingjia ki bor pulit ki la poi mar mar sha katei ka dukan ban teh lakam ïa kane ka jingjia bad ong ruh ba ïa kaba jia shabar um don jingtip ei ei. U la ong ruh ba hadien ka jingïakren bad ki pulit ki la dep ban pynbeit bad kita ki khar Punjabi ki la siew ruh ïa ka bai bam. Te kaei ka jingjia ha katu ka sngi hapoh dukan ka jong ngi hapoh Ïew Mawlong, na ka liang ka jong ngi ruh ngi dap ïa ka jingsngewkhia kaba haduh katta. Ha ka jingjia kam dei kata ka jingïamih ka huri hura kaba dei kata ka jingïapyrshah jaitbynriew ne ka jingïaisih jaitbynriew. Hynrei kam dei ïa kata. Hynrei kaei kaba na ka liang ka jong ngi hadien nangtu ki napoh kine ki Punjabi ki don hangtu, hynrei ki kumba lai ngut saw ngut ki wan ban ïashong ïabam ïadih hangtu hapoh ka dukan ka jong ngi hapoh ka bar. Te hadien nangtu ha ka por 10 baje, 10 tam tu ngi te ngi la dei ka por khang, te na ka liang jong ngi ngi la, kito ki khynnah ka jong ngi ki la beh noh ïa ki. Hadien ba la beh ïa ki te na ka liang ka jong ngi ki kim pdiang ïa kata. Te hadien nangta dei ka long ba da hapdeng ka jingdom ba ngi beh jubor ïa ki, te na ka liang ka jong ki ngi ka poi sa kata kaba nang ba ngim siew ïa ka bai bam ka jong ki ruh. Te hadien ba kim treh ban siew, te na ka liang ka jong ngi ki la sdang ban ïaheh nia, te na ka liang kito ki khynnah ka jong ngi ki la shu phone noh da pulit. Te hadien ba la phone ki la wan ki pulit, te ki la pynmih noh ïa ki shabar. Hadien ba la mih shabar te na ka liang kito ki khynnah ka jong ngi bad kumjuh ruh na ka liang jong ki la shah rah noh shapoh thanat. Hadien ba la rah sha thanat te na ka liang ka jong ki ruh ki la pynbeit ïa kata ka jingbakla. Te hadien nangtu dei ka long ba na ka liang ka jong ngi ngi sa, na mynta une u khynnah uba trei bad ngi, te kumba na ka liang jong ki pulit ruh ki khlem pyllait shuh hangtai haduh ban da leit, ngan da phah sha nga da uwei pat u briew nangtu ba leit buh ïa u sha ïing na mynta ka ban ïada ïa ka jingim ka jong u. Te hadien nangtu ka long ba dei tang ita hi, hynrei kam da dei ïa kata ka jingjia kaba heh haduh katta, hynrei ka shu long noh tang tang ki don hi kumtu, ynda la ïa buaid te kumno ka don hi ka jingïamih kumne, hynrei ban ong kan mih haduh katta te kam da dei eh. Te na ka liang ka jong ngi dei long ngi te ngim tip shuh namar hadien ba mar shen mih ito ka jingïakajia te ngi la kumba nga la ong la dep phone ïa pulit te la wan. Te na ka liang jong ki khynnah ruh shuwa ban leit shapoh thanat, shapoh cantonment dei na ka liang ka jong kito ki khynnah baroh khoit. Te kumno ki la khang shuwa ka dukan ïa. Hadien ba la khang ka dukan te la rah. Te ngi te ngim tip shuh kaei kaba jia hadien jong kata dei. Te ngin ong kynhun ruh ngim tip shuh namar ka por miet te phi la tip hi. Ba don shabar ruh bun ba la buaid suda ngim tip shuh ba dei mano ruh kan. Te hynrei long ka jingjia na ngi te kam da dei ïa ban ong kata ka jingïadap jingïashoh hapoh jong ka dukan kam dei shapoh dukan hynrei ka dei shabar kan. Ha ka jingshisha kane dei ka long hapoh dukan jong ngi te ka dei ka sien ba nyngkong kaba jia. Hynrei sha kiwei kiwei ki jaka te ngin ong kumno ba bun hi te, ka don hi te ha ïew te ka jingïashoh jingïadap te ka don hynrei ka kam da long eh pat ban ong haduh ban da mih kumne kan long viral kan. Te na ka liang jong ngi te ngim tip shuh mo namar kawei ka long na ka liang jong nga ruh hadien nangtu te hadien ba la dep khang ka dukan te na ka liang jong ki khynnah ki la poi hapoh thanat ngi ruh ngi shu leit beit tang hapoh thanat ngi kham mih ruh shuh shane sha rum. Te hadien nangtu ngi shu shim noh tang tu khynnah trei ngi leit buh noh ïa u sha ïing. Te kumno ngim tip shuh kaei kaba jia pat hadien jong ka dukan. Kaba ka jingjia hangtu dukan phi ka don beit tang ka thma ktien kam shym la don kano kano ka jingïathma ïashoh namar la wan noh ki pulit te. Te hadien nangtu te ka thma kaba shabar te ngi te ngim tip shuh kan. Kumba katno ngut ïa kata ka jingïakajia ka jingdon jong kita ki Ka jingïakajia hangtu ne ki don lai ngut saw ngut kumta hi. Bad kito ki khynnah trei ki jong ngi. Long kito dei ka jingïakajia dei tang kata ka jingbym, ka jingpyneh jong ki ban mih na dukan namar ki dang sngewtynnat ban shongkai. Bad ha kajuh ka por hadien ba ngi la beh jubor ne ki ong ba ngim treh ban siew ïa kato bai bam ka jong ki. Hynrei ka tyllong khubor ka ïathuh ba ki don ruh ki khynnah Khasi kiba la wan ban tuklar halor katei ka jingjia, ïa kaba ynda la mih pat shabar hadien katto katne por na ka jingwan tur jong ki kharmator Punjabi kiba don haduh kumba 50, 60 ngut ïa da kawei ka jingthmu ban pynmih jingkulmar ba ka mih ka jingkulmar, hynrei na ka jingkloi noh jong ki pulit ban poi sha katei ka jaka ki la lah ban tem noh ïa katei ka jingkulmar shuwa ba kan poi sha ka jingïaumsnam. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.